Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Ka Hinyotrap Youth Council, Kalatur Shakmat ka office ka BJP ban Persha, ban Pinram halor ka Jingkran bi uway ni kidukhat ka RSS, ubadeiru udukhat ka BJP, ban Kran Pinshit jay ban Rio Lingba jong kanyam, ha kani ka Jing Persha akila thangru ya ka ting shop dor jong usunil diodhar. Nakaliang u Rehembor, Saibon General Secretary ke HYC, Ulo ong bakaseng kadawa no ni dukhat ka RSS usunil diodhar, baude ban parmab halor ke Jingkran Pinshin jay ban Rio. We demand apology. We demand apology. We demand apology. Sunil Jadar. Down. Sunil Jadar. Down. Sunil Jadar. Sunil Jadar. Down. BJP. Down. BJP. Down. BJP. Down. RSS. Down. RSS. Down. Kaseng nilai wan ni ka ajan ni ko office jong BJP ban pau ya kajing snow gitar ban ha kaju upor kajing perem jong kaseng ban kum jong kajaj breuhi brakwei ya kajing kren big ya kajing kren anna jong wei breu badai jong ka RSS beru dekat jong BJP ya ka ba ngilai i lengba ki video hari ni sini kuno kren ban penyesit parajaj breu lengba jong kaniam di emdon kam su ban batai ngej bun ki pajba jong kajaj breu ni kila sakhi ya kajing kren labla kajong u ya ke jingkran bej ki jingkran ki baya lambak lah jingkran ki basniu bat ki bakta mat yong ya ka jaj beriu bat kham tam ya ka jingi teli ha ka jaj beriu ko jongi dan kali yang kaseng ni wan ban perem ya ka jingkran jong u ni la thang ru ya ka ni ka teng shop ban thang jam dau jam rengiu ya kum gini ki jaj beriu ki bangi kum ka jaj beriu ngim don kam bikin wan yu ka jaj ha jaj beriu ni mar ngi soto balada ka jing don jong gini ki jaj beriu kan wan ra ya ka paj ka pra kan wan ra ya ka jing isi kan wan ra ka jing pun jong kajing bamihun kajing masuk hapadeng jongi pardok prosnap tikawai ke ba nakaliang kaseng iwan hakani ka por kalong ban pun suthuru yagi pajba jong kajai breu bateng teng ki breu ki wan nabar ki kren kasi ki so bagi nang kren kasi andre ngi suthu syai ba wanabar usa wanabar hi bat ngi kum ki pardok prosnam ide hi mangi ban syong ban sa ni takadaw ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing so jumut kajing kle iwe puwe ban ailat ya kum gini ki breu ki bawan nabar ki bayale ban pun stu bakla bele ban yalam bakala bat kham tame ban perung ya kijing mut ki basniu ha ka donut ha kijing mut perkhat jong ki pardo pas nam ke jongi tina kali yang kaseng bang mengiwan hangni ban thang yang ning shop hendrei di dawaru ba udai ban ai ka public apology umdai ba un susyong bun susngap jar namar kani kala khata bahaya ka jaj beri ke jongi kham tame kijing ya teli jong ka jaj beri ke jongi ti ha ju ka poru kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong pa rijoy bar ki joy ko mong sitho ipi dei wei ni ki riu rang ba jong kadong ka than ri war chi ba ka sinong ki thau ki burom ha bar udei rang ba jong ka niam sing kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi burom ba hai u bat ha ka ju por udei rang ba lai don benta ha ka jing le hill state tingi su thu shai ba ka jing pron kam jong u new riu new dekhar le sing lan ong ya ka kerteng ka jong ba ri joy kalong ban supen bej ya ki pardo parasnam ke jongi ya ka ba ki pardo asnam ke jongi ki de ban suthu bakum kini ki breu ki wan bat kilaj handrai ngi mangi ngi syong ni ki wan ban berbi ki wan ban pensniu ya ka jing syong suk syong saing ke jongi bat ki wan ban penjot pen pra ya ka jing ya i ke jing jan jongi pardo parasnam wat langi don hapreng ki niam ki jing ki pher ki ba ngi ngej te na kata kadau kaseng hang ni ka jan mit ka sngo ban buru kajing keli yaki nong ilam jong BJP hang ni kiba bo ik office hang ni ayu kin le ya uni breu badai nak parti jong ki badai nak kemi ka jong ki ka RSS bola kren penpaj ya ka jaj breu jongi boleh wanra ya ka sembai ka jing ya pa ya pra ha ka ni ka jaj breu jongi ngakar paru ya fi press amdai ba fin suya ya syong klikti ha ki ni ka benta ba fin lajru ban keli jing keli yaki nong ilam ke BJP ayu gidon ban ong ayu gidon ban penpa halor jeng kini namar ngi kum kejai breu hi ngi da sungu persya adu kata bat nginem la ban priang ya kejing kren kejing penpat jing ban pra jung ni breu. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone.
movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.